ka jing penlong ya ka rally lani ka jing yak ba bat ra ru la ki lamayong da ka khasi student union lani ka KSU hapo jong ka nongba shalong da ki thuk haga khat khandai turik jong mado banai kabala sedang na ka office jong ka seng ka don hajayao kabala yai ru keleng hapo jong ka nongba hashalong kadai hadin baga seng kala deban aipor khat san sngi ya ka sorkar jela ya ki santli ki mat ya ga baga seng kala dap bandawa ha kini ki sngi ki bladap ha kini ka jing yai trali ba da ki arshaka bat ka jingra ru dagi lamayong jong ka seng KSU kala penlong ya ki dukan jong ki bar jela ki badon hagi thai nong song ban khang khrdap lot sipor na ka jingwan yai ba jong ki dikhot jong ka KSU hanrei tang ma sendap ban yai troli tang sipang kini ki dukan bar jela kila plibyang ye ki dukan ki joki ha ki te ki than kani ka jik penlong jo ka jingai pek ba da ka seng KSU ka de hadin ba ka sorkar jela kamsham lapatyaw le snap ai ye ki santli ki mat jingdawa bala dawa da ka khasi student union haga tayo ka badengkong jong betu banai kini ki santli ki mat jingdawa ya ka seng KSU ka bu ha ka sorkar jela kilong ka badengkong kalong ba deban penduk pendam si sendon ye ka public hearing jong ka Sri Cement Limited kabadan hapo jong ka Jaintihil kaba ar kalong deban pentre kamno ia ka Meghalaya Resident Safety and Security Act R1000 khanru lani ka MRSSE kabalai ka deban pentre kamno ia ka amendment jong ka Migrant Workmen Act R1000 arpo kaba saw kalong deban penbai ia kurkom thungkam thungjam hapo jong ka Nigrim bat ka san gade ka jing thungkam thungjam ha ki DSC bat ka MPSC ti deban long ba khuit bat ba yo ru ye ka jingshania na ki paipa namar kumba galong menta ki ba bon ki DSC bat ka MPSC kam don shu ye ka jingshania ha ka thungkam ka thungjam ga jongki kumta ka ne ka jingai ba jong ka union ka penpau se ka sorkar balada kamla ban penbe ye ki te ki santli ki jingrawa lese ka seng kan sa shim de ki wipat ki senjam ki ba kham ting e shushu persya ye ka sorkar jela nang ne sakmat katkum ke jingsa frang jogi katu katni ki video layo i ye ka jingme jogi jingklumar haga por ba ka seng KSU kala penlong ye ka jingyai pa bat na ki ni ki jingme ki huri ki hura hapo jong ka nongba hachelong lesing la ban ka no ye ka sorkar namar ba ka jing bom khin snap jong ka sorkar jela ye ki te ki santli ki jingdawa jong ka seng KSU ban pen urlong watang gweru kani ke jing bom tre ban jubab jong ka sorkar jela kalanang penbitar susu ye ki samla pule hakeleng saudong jong ka rui khasi bajentia ban mi rubun ki a namar ka jing skap jar jong ka sorkar kadei ba kamburam bat kam khin snap satya ya gini ki jingdawa jong ka KSU kumta halor jong kini ki dak kisin lada ka sorkar kamla ban shim ye ki nugi ki senjam lese kani ke jekhi jong ki samla pule hakeleng saudong jong ka rui khasi bajentia kan sanang jur susu nang ni sakmat namar katkum ka jing a jing kran jong president jo ka seng KSU bahkan sanang ye peteng susu ye ka jing yak ba ha gi sngi gi banwan hapo jong ka nongba haselong kumta ke ikwan jia lada ka sorkar jela kan sap manman klem da juba bai ye ka sur jo ki samla pule hapo jong ka jela tu mendang ye ap ki wipat ki khobor ki banangwan khoblesibun tat hadu bikindu ha ga wipat ke video